O Shang Mkli, i bah phi i leh aiu? I bah jong ngi te i leit rep. Tang ba i kham bun kam ha ka leit ot phlang masi. Namar ngi don lai tylli ki masi khem dud, 10 tylli ki blang, bad 20 tylli ki syiar Khasi. Te dang lah wan kynduh biang ïa phi em, ngan sa wanrah ïa phi kawei ka syiar Khasi mo. Ta ka mut phi shu leit kham dud masi man ka sngi? Em phi, nga te ngam ju leit. Namar i bah em ju shah te nga. Tang ba man ka shiteng sngi em, ngi shu leit jngi beit sha um. Namar ba shit em ta ka dak. Ka don kawei ka sngi em, kaba sah kynmaw bha. Nga bad ki paralok jong nga em, katba ki paralok jong nga ki dang leit jngi. Phi tip, nga pat em, na jngai ba nga leit mareh. Ynda nga la jump hapoh um, phi tip, ka um em ka poi ta sla kjat jong nga te. Jingsngewsih te phi.